ka jingi ai peteng jo slap uba jur bha hapo jo richana ula khruwet bat taplup ya ka nongba wahan ka kala taplup ki surok ba jong baro ketika nongba bat baro ketika nongba kala long kum ka pung bat wat ki surok ba kila tua ba kila hapno syaki benta jong ka ka jingma ka ba kraw kala wan ya ki bun ba kinong shong ya ka ba kila hab ban pen kun ria jakano ya ki kali ki joki ba ya ki jingdan jing am ki joki namar ka jingkyu kan san joko ka bala bo jingma ya ki pai ba nadu ki school ki office bat ki yo ki hab kala dap smam daga jingshle joko kat hadu ba kala kata ya ka yakayang jong ki bon ki pai ba kane ka jingyo ban ring ya kane ka video layo iba ki bon ki bru ku le yai lingba jong kane ka ka bala kot sa ka jingjilu hadu ka sadam hanre kidang hab ban yai lingba jong kane ka ha ki katto kane ki district jan baro kisnong kale jan sha taplup ha kane ka kidon satang ki katto kane ki badang pau malumala satang ki tnom ying ki jongki haringkat ka jingsop juga ketik ya ki tei ki long ying ya ka yang joki paiba la hab ban pen sangeno kum ki jaka joki nongba bat ki jaka yang jongki jaka sangai bos kira daptang de ka sudah bat kane ka jingsle kala kata ya ka jinglip no joki boarding kat hadu ba kala me ka jingklumar khamtam ha ki jaka sor namar ka jing ya kendu jing namar kiba bon ba ki jing tai kim don shu ya ki jing singan taken hun ajarap kala poi bat ajarap lingba ki lingkonda bat ki drone ban wat ki tu ki jaka ki badon sha ki tu ki ba kham sajrong jong ki jing tai ki kat to kan ne ki jaka ban penlong ki yo kila long thli bat sudan namar ka jing pun kriya jaka no bar ka jing sakut jo ki pai ba hagi kat to ka ki prengdu jong ki jaka ka badon jing ma ha ka jing sakut namar jong ki ki madan ile kai ki pak kila kalalong kum ki pungjingi ki ba he namar ka jingjur palat joslap ki babun ki jaka aji sumar lahaban pli namar ka jing don kambat aji arab ka bekerki yekito ki longying ki badon kambat pun kedria jaka nagawai ka jaka sega wepat ka jaka haga por ka bekerki uslap ubajur ulayai peteng ban hap kat hadu ba ula pen khut lut ya baro ki jaka ki puta hapo jong gete kanong ba ki nong aji arab ka bekerki kira haban troi sitom baro silintar ban petho ye ke jingkyu ye ke jinghiar jong baban airu ye ke jingtha ye ke bru bagi haban kenria jakano nagawai ke jaka sagawai ke jaka na ke jingkyu kan san jong ke degum katana joga koi ke kya kala smukhya halor joga ke jingjur palat jog uslap bar kala pha ye ke bru bakim dei ben ye jan palat kira don ru ke nong troi hapo joga te kanong ba ke belapan poye ke ke belapan poye ke bam badi ke tiar joga koi ke kya shaki te ke jaka ban ai ke jiada ke sipor ya ki paiba ki don ru ki paiba belapan don kam de ki kim jatiu lani de ki nu ki du ki tiar baptar halor joga sla tang ban yo ban laim ban ken ria no sha ki surok namar ka jingjur ka jingha palat jong bat kani ka jingsha penjolor ha uslap ubajur hapo jong ka nong ba wuhan hapo jog richana kala kata ya ka khai ka pateng ya ka yo ka kot namar ka jingsha penjolor ha ka ni ka ka basir khai kabala rat na phang ya ki jingdon jing am hapo jong ka te ka nong ba ka jingjur ka jo slap kala pen sleiru ya ka wa yangzi bat ya ka wa han bat lo ong ba ka ni ka jing slei jong ki wa ka de namar ka jing sakut jong ki nala kabala bu ya ka ni ka jing slei ka basir khai hapo jong ka ni ka nong ba ka ni ka jing slei ka basir khai hapo jong ka te ka nong ba kala bu jing mai ka pai ba bat lo ong ba ka ni ka jingjur jo slap ka de ka jingkala jong ka sun breng kabala kata ya ka te ka jakasor ki babun ki jingtai ke le jatna batman ki dong ki lat jong kan nong ba wuhan kala dap tang da ka jingslei jong ko suda kat hadu ba ki babun ki bru kim don je ka shu hangnu bakin syong kan sa om tang ki te ke le julor ha ka jing sha rong ha ka ko sau ko basir khai hanrei wat ki kali ki bru ru ki la sha rong no ha ka ko sau ko basir khai hapo jogo te ke nong ba wuhan ha ga ba saungut ki bru ke le yap jelop bat khat nyungut ki wepat ki la ja ngai hadu menta bat uslap udah yai petang ban thar ya ka nong ba kat thadu ba kildon sibun ki jingjulor ki basir khai ba hapo jong ka te ka nong ba ong ki lat patha gubor hapo jong ri china haga janmit joka arpusan turik jong ski ublai sibun tat hadu be kendo haga wepat ka video